Na ka jingroi ki kam sniew kat nang mih ki sngi, naduh ki kam tuh kam thiem bad kiwei kiwei pat, ym shuh tang ha ki jaka sor, hynrei wat ha ki jaka nongkyndong. Ka Dorbar Shnong Mawlein kaba hap ha Mawkynrew C&RD Block ka la pynmih katto katne tylli ki jingmaham kum ka sienjam ban teh lakam ïa ki kam sniew. U Bah Precious Tarwel Warlarpih, Sordar kane ka shnong, u la ong ba na ka dorbar kaba la pynlong dang shen, la rai ba ki nongdie jingdie kim dei ban rung kulmar shapoh shnong khlem da ïoh jingbit. U la ong ruh ba kum ki nongshong shnong ki dei ban sumar khuid ïa ka tyllong bad lain um kaba wan na jongksha lyngba ka skim JJM jong ka tnat PHE. U la bynrap ba ka shnong ka maham ruh ba ym dei ban shong miet da ki kali ha ki jaka ba kynjah palat ïa ka 8 baje. Pynkum kaba ngi lei shim ïa ka rai. Bad kata ka dorbar ka long hapoh ka 20 tarik jong u bnai 4 2025. Bad ka bynta kaba nyngkong kaba ngi lei shim hapdeng ka jingdon lang ki longkmie ki longkpa. Bad kumta ter ter da baroh ki nongshong shnong. Kaba nyngkong kaba ngi lei shim ïa ka rai ka long ba ngin ym shah ne pdiang ïa uno uno u briew ne kano kano ka briew kaba wan die tiar hapoh shnong hapoh thaw khlem ka jingtip jong ka EC shnong. Te tharai ïa kane ka shai bha. Namar ba lehse kiba peit ïa kane ka khubor ba mynta kin sngew lyngngoh haba peit. Tang ba lada kim peit bha bad bin pa bin, kin ong bad hadien ba lehse kan long kaba dei. Namar ba ngi i ba ha kane ka juk kaba mynta, ka juk kaba nga lah ban ong ba ka jinglong jingman jong ka jaitbynriew Khasi jong ngi long ngam itynnad shuh. Lehse katkum ka jinglong kam, katkum ka jingpeit jong ka dorbar. Te ban ong ba ngi shu pyllait mon beit ba kin wan ba kin rung kin mih hapoh ki shnong ki thaw. Na ka liang ka Dorbar Shnong Mawlein long kam pdiang shuh bad kam don kata ka jingitynnad. Te kaba mut beit ba ka long beit ba na ka liang ka dorbar hi ka long beit ba lada kin wan shane ka shnong jong ngi, haba ki wan ban die kino kino ki tiar, ki khiew, ki pliang, ki siang bad kumta ter kino kino ki jait jingdie. Te haba ki wan sha kane ka shnong jong ngi ba kin da sngewbha ban pyntip shuwa sha ka shnong lane sha kino kino ki member jong ngi bad lada dei ki nongkitkam mut ïa kata ngi pdiang. Ba lada ki wan bad khlem ka jingpyntip kata ka mut long ba na ka liang ka shnong hi long ngim nym pdiang shuh nangne shakhmat. Bad ïa kane ka sienjam ngi shim dei namar ba kata kumba nga la kren shakhmat ba hadien ba ngi i ha ki lad pathai khubor kaba ma phi ruh paralok nga tharai phi ïohi bha ha kane ka juk kaba mynta kaba ngi i mynta. Ba ka pyrthei hi kam dei shuh ba itynnad bad ka pyrthei hi kam dei shuh ba shngaiñ. Bad haba kren kumta ka mut ba nga kynnoh bad ïa ki nongdie tiar, ki nongdie kumta ter ter bad ïa ki para Khasi jong ngi ba ngan ong ba baroh kiba sniew. Hynrei ka jingdon bad jong katto katne ki briew kiba pynthohbria ïa ki umnang sahlang ka pynlong bad ïa ka dorbar shnong jong ngi ba kan shim noh da kane ka sienjam ba kino kino kiba wan ban donkam hapoh shnong jong ngi, lehse mih beit da kaba wan ban die ïa ki tiar, ki khiew, ki siang kumta ter kumba la kren shakhmat ba kin da sngewbha shuwa ban da pyntip shapoh jong ka EC jong ka shnong. Bad halor i bynta, halor ita i bynta ba kwah ban ong bad ba lada ki pyntip shuwa bad lada ki donkam bad ban wan sha ngi kum ki nongshong shnong, ba lada ki sngewdonkam ban ai da ki jaka na ka liang shnong, ngi kloi ban ai ïa kata ka jaka khnang ba kin lah ban die ïa kita ki tiar kita kiba donkam. Bad sa kawei ka point ba ngan kren pynlong kane pat. Lehse mo kaba nga shu kwah ban pynshai, lehse kane ba kam dei ka bynta kaba ong ba ngin khang duk khang dam beit bad ïa baroh ki jingdonkam kiba wan hapoh shnong Mawlein jong ngi. Hynrei ki lah ban wan kiba wan shim dawai, kiba wan donkam, kiba ha ïing ba sem, kum kita ngim khang. Mut kum kita ngim khang ka mut long ïa ita bynta ka mut long ki lah ban wan, kam don kano kano ka jingkhang. Ka mut kane ka long beit kyrpang beit tang ba dei ka jingwan die tiar ita hapoh ka shnong ka thaw jong ngi. Bad kum ban shu ban biang kane ka bynta namar ba shisien ka la jia. Namar ki wan mynsngi kumto teng teng ki kmie ki kpa kim don. Namar ba ngi shane ngi dei ki nongrep. Teng teng ki leit sha lum sha bri kumta ter ha la ki jong ki jong ki kam. Te ka buh jingma pat ïa ka shnong ka thaw. Khamtam ïa ki khunlung kiba don hapoh ïing. Kata dei ka jingshisha kaba nga kren ka long beit ba ngi la shem hapoh shnong ka thaw. Te ngi kyrmen ba lyngba kane ka khubor ba lyngba kane ki kyndon jong ngi pat ba kiba peit ïa kane ka khubor kaba mynta ka sngi ba ka long ba kin ïoh ban ïashai lang lyngba jong kane ba kam don kano kano ka bynta ba ngin ïa kwah ban ïashun ban pynrahah, ban pynrahah para Khasi, para doh para snam, ki lah ban wan ban ïa bylla ban ïa sngi namar ba kam don kano jingkhang, ka dei shu long beit tang kum kata ka bynta kaba ngin ïa tyrlang kiba wan noh kin wan hangne da kaba lynti kaba beit. Bad na ka liang ka shnong jong ngi ruh lada ki pyntip ngin pdiang bad da ka lynti kaba kylluid ka mynsiem. Ba dei bad kane ka um bam um dih. Te kane ka um bam um dih jong ngi ka don hatei hapoh ka shnong Jongksha. Mo, kaba hap hapoh u pud u sam jong ka shnong Jongksha. Bad haba ngi kren mynta baroh ka mut bad ba nga kynnoh ïa ka, ïano ïano lane ïa ka shnong Jongksha ba ngan ong ba, oh, ba ki nong Jongksha ki la tam, ki la kumne kumtai. Kam don kum kata. Lehse nga lah ban ong ba kam pat don hi ruh ba ka jinglap ka jingshem ba ïa uno uno u briew, na uno uno u briew ba pynjaboh ïa ka um. Hynrei ka long beit pat ba Ngi sngewthuh ba ha ka jingim jong u briew, ha man la uwei pa u briew u donkam ïa ka um. Namar khlem ka um te mut ngim lah ban im. Ngi sngewthuh bha ïa kata. Bad dei halor kane mynta ha ka jingshem, ha ka jingtip jong ngi ba bun bad pat ki paralok, ki paradoh parasnam kiba ngim lah ban tip ïa mynta. Haba ki leit sha katei ka jaka bad ki leit ban jaboh ïa katu ka um bam um dih ka jong ngi. Te na ka liang ka shnong ngi dap da ka jingsngewkhia kein ka mynsiem haba ïadei bad ka um bam um dih ka jong ngi, te ngi kyrpad ngi kyntu kein ba para briew para mynsiem, to ngin ïa burom markylliang. Lada ngim ïa burom para briew mut ïano pat ngin ïa burom kein. Ita i dei i point iba ar kaba na ka liang ka dorbar ka la shim. Te nangta kaba lai pat, la khang pyrshah ïa baroh ki kali kiba phim bit ban ïeng palat ïa ka 8 baje pyrmit ha ki jaka ba long kynjia. Te kane ruh ka shai bha kdar namar ba ngi i ha kine ki juk kiba mynta. Mar teng teng ngi ki, ngam ong ba ki tang ki khun samla mo. Bunsien wat ki briew kiba la rangbah ruh, teng teng ngi i ba teng teng lada ki ïoh ban ïeng ha jaka ba long kyndong, jaka ba long kynjia. Ngi i ba ki briew ki la sahuh, ki la sahai bha ito mynta. Tang ba teng teng pat ngi kum ki nongïalam shnong ngi i ba ka buh jingma kane ka jingïeng kali pathar hapdeng ki surok shnong, ki surok kynjia hapoh ki khappud khapsam kiba hap jong ka pud pusam jong ka shnong Mawlein. Te namar kane ka daw nga nang i ba teng teng palat ïa ka 8 baje ki ïeng beit. Te teng teng pat ka shnong jong ngi ka dei marjan bad ka shnong Mawkynrew. Khamtam ïa katei ka jaka ba ngi don marjan bad marsyndah bad ka Mawkynrew. Te teng teng haba ki kali ki don hangto, te teng teng ngi pat ngi long ki nongshong shnong kiba marjan markhap bad ka shnong Mawkynrew. Teng teng ki paidbah jong ngi ki leit ki wan bad haba ki kren ruh kim kren. Ynda ki la ïeng pyrmit kumto. Te na ka dorbar hi dei halor kane nongrim ba ngi shem ba ngi lap ba kane ruh ka buh jingeh ïa ki nongleit nongwan bad ka buh jingma ïa ki nongshong shnong, khamtam ïa ki kynthei khynnah mo bapli. Te ban lait na kine bad na ka liang ka dorbar ngi la manaw ba ngin ym shah bad ngi la khang pyrshah ba phin ïeng palat ïa ka 8 baje pyrmit ha katei ka jaka bad hapoh u pud u sam jong kane kaba hap hapoh jong u pud u sam jong ka shnong Mawlein. U Bah Balajied Ladu, nongïalam VDP Mawlein, u la kren halor ka jingdon ki kali kiba kit kiad namar ka ap jingma ïoh wan rung sa u drok. U la kyntu ïa ki nongshong shnong ban ker na ba thang khlaw, pynïap doh um doh wah bad kiwei kiwei pat. Nga shu pynshai ïa kane ka por ba mynta na ka bynta kine ki kali kiba ïadei bad kane ka shnong mo, hapoh u pud u sam jong Mawlein. Haba teng teng ngin ym shah ba ngin ym kwah hi ruh ba ki kali kin ïeng palat na ka 8 baje shitrong. Te ngi kyntu ïa ki driver, para shnong lane ki para thaiñ para dong shane ba kin da ïashim lem ïa kane ka khubor mo, ba kin ïohsngew ba to long kaba lah, to husiar bad wat nym ïeng thala ïa kine ki kali ha kynja jaka kiba kynja lane ha ki jaka kiba kyndong. Namar ka ktah ïa ka imlang ka sahlang haba ïadei bad ki kynthei khynnah kum ki sngi ki por, kiba katba ngi peit ïa ki sngi mynta ki long bad ki jingeh suda. Te ngi kyrpad ba kum ki driver te ngin ym kwah ba kum kano kano ka jingsniew ba kan jia. Long shu buh kine ki sngi ki por ba mynta te to long kita ba la husiar bad to long kita ba burom markylliang ba wat nym ïeng pathar nalor ïa kita ka baje, ka jingshisha 8 ka por ngi la buh. Te to burom ïa kita ka por ba ngin kyntu ruh sa shisien ba wat nym ïeng namar kan don kano kano ka kyndon kaba kam kaba phi hap ïeng te ïa kata shipang to ym lei lei. Hynrei da ïeng than shislem kaba mut haba ngi ïaid teng teng ngi nongkyndong ngi shah ïaid kjat, nangne sha Mawkynrew ngi shah ïaid kjat beit. Te shu buh kin ïaid tang arngut wei arngut kynthei bapli hi ruh tymmen, teng teng kiba wan kibym ïoh kali wan sor, hiar tang Mawkynrew wan kjat, kata ruh kaba eh shem jingeh bha. Te kata ka daw na ka liang ka jong ngi kum ngi nongshong shnong ba ngin ym kwah ba kum kata kano kano jingsniew. To da ïashim lem kane ka khubor bad to da ïa burom ïa kane ka khubor namar ba kane ka khubor ngi trei sngewbha namar kane ka khubor ka long ba na ka imlang ka sahlang. Kam dei tang ka jong nga, kam dei tang jong ngi ruh. Namar ka imlang ka sahlang ha kane ka jaka bad kane ka thaiñ ka dong ïa jong ngi baroh kawei. Te khyndiat na ka bynta ka kali, katu ka kali, to kita nga la pynmih kumto, te hynrei mynta sa shisien nga kyntu biang sa shisien, khamtam kine ki kali kiba kit ïa kane, nga shu ong ba direct mo ki sngi ki por mynta, namar phi i hi ki bun ki jingsniew, namar balei kine ki jingsniew ki long ba namar tang ka khia. Te nga kyrpad ba kum ki nongshong shnong hi ba wat nym kit ïa kata ka kiad kum ong. Teng teng ki phi kit ïa ka kiad, pynpoi sha Mawlein, namar ka jingsniew hi tang kata ka mut kynthei khynnah khyllung, khynnah samla mynta ka sngi kin ym don shuh kata ka jingïaid ha kaba dei. Teng teng la don ka jingbakla. Hooid ïa kata ka dih ka bam mano bym dih, ba dih ba bam suda ïa kata. Ngim lah ban len ïa kata. Tang hynrei nga ong Nga shu kwah kyntu kane ka por ka long ba to da ïa burom wat nym kit ïa kata ba bym ïadei bad ka kyndon jong ka shnong. Lada ngi lah kata ngin leh katkum ki kyndon jong ka shnong. Lada ngin ym lah ban leh katkum ki kyndon ka shnong, kata ngin ai ba ka bor ka aiñ, ai ba ka aiñ kaei ba ka dei ban leh, kin ïaid shakhmat ïa ka kam. Te phi i ha kine ki por mynta ruh balei nga ong kumta namar hooid ïa ba mynta ngi ban paw jingsngew ïa U Blei namar ba kata ka jingsngew hooid ka don tang hynrei ka duna haduh katta namar ba U Blei u dang ïeit ïa ngi kum ki nongshong shnong. Ka jingshah da poi sha u drok lei kata ka jingeh bha. Da poi sha u drok lei ka mut tang kata ka mut kaba don jingma haduh katta katta. Te kum kata katba ngi dang don ka por to ngin ïa kyndit bynriew ba ngin ym kwah ïa ba kum ngi kata. Te to ngi dang long ngi ba lah ngin husiar ïa kano kano ka jingsniew ba ngin ym ailad ba kan rung hukum hangne hapoh shnong jong ngi ïa kaba mynta ngi dang lah ban teh lakam. Te ngi kum ka seng samla VPP ngi la trei ïa katto katne snem. Ngi pyrshang shi pyrshang namar ngi la pynform smai da ka police department hapoh Madarting ka la wan. Te kumta ngi na ka liang jong ngi ngi la pynsuk pynïatrei da bad ka pulit. Wat ka police department ruh teng teng haba ngi donkam ha kano kano ka por ka kloi ba ban wan. Te na ka liang jong ngi kum ki seng samla VPP te ki la ai da kata ka bor kaba ngi ïatrei lang namar ka song saiñ hapoh shnong. Te kumta ngi la leh ban pyrshang kaba lah ban ïatrei shitom. Te na ka liang jong ngi la trei katto katne snem te dang lait ïa kata ka jingsniew. Oh ïa ba mynta ka mut ka dei ba ki dei tang shu dih mo la mynta teng teng ki nongkyndong te shet ïa dih ïa bam tok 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 ne. Te kim da dei tang ki bru ba palat ïa kata ka jingsniew ba pher pher ïa ba mynta ngin ym don. Te ngi kyntu ba sa shisien to ngin da husiar bha ïa kano kano ka jingsniew ba kan rung ha shnong te ngi teh katba ngi lah ngin ïa pyrshang ban teh lakam ha la la ka jong ki shnong long ba mo ba ngin lait ïa kum kata ka jingsniew. Te nga kyntu na ki liang ki nongshong shnong lane ki thaiñ baroh hi ba to ngin ïa shim na kane ka lad ba ngin ym kwah kano kano ka jingsniew ba kan wan. Da la wan ka jingsniew kaba mut ngin ym myntoi shuh ba ngin kylla ïa kano kano ka, ngin phai da kumno ym don lad shuh. Te ïa ba mynta ngi dang lah te ngin shim kane ka lad kaba ngin ym kwah ba kum kata. Te na ka liang nga shu kyntien tang kumta. Te kumba mait ba hang sudan mynne na mynta katu ka long ong ruh. Oh jingshisha kaba dei ïa katu. Te katu kaba dei namar ba shibun mynta ka long ong haba ka poi shnong ngi pyndonkam ha man la ki kam ka ïaid beit. Te katu kaba dei shi katei nga ruh kyrpad ba ïa katu hi kaba biang. Te sa kawei nga shu kyntu ba kum ki para thaiñ para dong kum jong ngi hangne shnong. Te sa kawei nga kwah kyrpad ka long ba to ngin da ïa burom tang kine ki lum ki wah. Namar ka jingïathang ïa ki ding, ka jingpynpluh ïa ki ding ruh kam dei kaba bha. Namar phin pom pathar ïa ki ding, phin thang ïa ki lum ki wah, kat ka mut ka mariang ngin ïoh kaba jakhlia. Tang kata ka jingkoit jingkhiah ka ktah haduh katta ïa. Te to ngin ïa shim ka lad ba to ngin da ïa sumar. Lada ngi sumar kaba mut ka mariang ngi ïoh ba khuid bad ka jingkoit jingkhiah ka don hangta. Te nga kyntu biang sa shisien ba kane ka jingshoh ïa ki doh, sa kawei, kane ka jingshoh pathar ïa ki doh ka long ba sniew ruh kata kata. Namar da ngi pyrkhat lada ngi leh dusmon ïa katu ka doh, ngin theh da kynja dawai, ngi ïoh aïu katu. Kaba mut ka tang kata hi ka mut ka um ka la sniew. Bad lada ngi tam ïa ki doh ruh ha kajuh ka por, kaba mut tang kano ka jingpang ka la ktah. Namar shisien ba phi ai dawai phin bam ïa ka doh ruh kam dei kaba bha, ka ktah eh. Ka mut lada ka ktah phi ba leh ïa katu phin sngewthuh, hynrei katba ka jingktah jong phi phin shim dawai ïa ka mut ka jinglumsan jong phi ka la don. Te kumta ngi kyntu ba to ngin da ïa burom ïa ki lum ki wah ba ngin ym dei ban leh pathar palat. To ngin da ïa sumar ïa ka pyrthei mariang. Namar ka jingkoit jingkhiah ka don ha ka mariang. Lada ngi, ma ngi hi leh dusmon ïa kata, ma ngi hi ba shem jingeh ïa kata. Te na ka liang jong nga shu kyntu ba kum ki nongshong shnong ki Mawleng bad ki para don para thaiñ shane ba ngin shim ïa kum kane ka lad kaba to ngin da ïa husiar. Namar phi i ka dei ka lynti ha te ïa jingkieng ïa ruh teng teng namar phi i haba ki sien ba bym don ki um kata ka mut ka jaka ka pyrta ruh kam da dei kaba i shongkun kata kata. Sien ba don ka wah ka um ka dei ban don. Te kumta to ngin da ïa burom ïa kane ba ngin ym shim ïa ka lad kaba kumno kumno ngin ïada ïa kine ki lum ki wah bad ïa ki dieng ki siej bad ïa kine ki um ki wah ruh ba shong kynja doh. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha, pyndonkam da ki mar bam ba don ka shap Plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.